Khasi Hills Autonomous District Council. Kita kasih niwan kendu ya ulat kejela meglia. Ya kaba niyok berkeso. Ya kita tu kan ni kimat berkosan berkeberan kamha kum ke council. Ya kaba niyok berkendam. Kata kalong ya kaba niyok berwan kum ke kenhun harungkat wajib DCM BPM bang umat ya kaba nginten so ya governor hakabi kini ki jing sateng jing kini ki nyau teli ki bills di bang la ada ban menjur leni ban pas da kayeng kebadan buram nang tai net council nadu mention snam de na padeng kini ki nyau teli arteli ki bill ki bakong san ba kata ke Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Bill Arhaja Al-Pulai de kani ka bill benta kelapoi hayang Raj Bhavan but nila pensro ya ulat ba kani kalong kebadan kam adu kata but nakaliang governor la suku bahai ni kabil nama kani kabil kadai habe kadai syapang kajing penkup bor lani kajing itu dakaan ya kajing terekam jong kiseng samla hapok kisnong but kiseng kentai lani kiseng long kumi hapok kisnong borok kata kajing don jong kiseng kentai kiseng long kumi ni kiseng samla hakini ki hakisnong kajing terekam kasulong be tangkat kum ki praktis ki baju jah borok kata nekam pat shimladon daka bor jong ka an ban itu kata dan nakal yang kajungi ngila pensro but nakal yang honorable governor la syai bah by day kani but nakal yang honorable governor la aiktien bakani kalong badakam but ba bisa le no khamkloi ban bendam ya kani kabaar pan na pedeng ki nyo tuli kini ki bills ki badan kamha kadika Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill Arja Apply. Kani ka bill tu nilayo ban yatu ya honorable governor bala stunat bha habedi ban tim khamha shapang ka jinglong jingman jokariti dastur juni khamtam kumki khasi bangidon ya kadika kakur ka jai jungi de hadu menta la benong kat kum ka research ki babon la benong ba kumbalai hajar tam teli ki takikur ki jat khasi ladan hakanika jat bendri gojongi henry hadu kat menta la piong ki kurs im ne ki kur maulong ne ki kur saukumi ne ki lindo ne ki nongrum ne kino hadu menta empat sim ladan daga jing itu dakaan dan nomor takadau ngismo bakani ka bill ru khalong badan kam kani dika amendment hapo kani ka Khasi Social Custom of Lineage Act kadika Principal Act Arja Nyong kani but mentangi wanra kadika bill amendment bill Arja Apply ya kaba ban yo ban itu lane ban register no kerpang yekikur kijat khasi kijungi paro nang baka jing trekam hakikur kan long renti namar menta ki ai khasi tribe certificate nakaliang council kumnungin la ban pensisha let's say ban yo jing shai nakirang bakur manu hadu menta ki bela khamrang ba ki kambe baki dikirang bakur henry lingba kani ka bel la dangi la yo ban long ai ka bamut dei undan bitang uwe urang bakur bela itu dakakur ban lapen scam nakaliang tingka district council tekini dikindiat ki banga supashat ya ki jingdon kam jukini ki arteli ki bel but ikiwe ki bel ngan sepentip khamtam ka ba don kam ru kani ka Khasi Hills Autonomous Regulation and Administration of Land Rules Arja Apply ngila yo ka land act how arja menta yakani ka land rules su gidon kam banang penjana susu yaki kendon terekam hapo jong kani ka act khnang baki pai ba khasi ki jongi ki badan yaki khendo ki siap lada kalong kanong rem yeng ki rikenti ki jongki ki khendo shimet ki khendo kur ki khendo rai ne ki khendo ki bai dei jong pai ba ne jong no la ban register yaki kakum kini ki rules niki an ki baladan hapo jong kani ka act kabangila yo but kini ki rules kabangil sayo ikajing menjursion Regulation and Administration of Land Amendment Bills ru hindia kajing penkela arhajar apusau tingidon ru yakani ka Khasi Hills Autonomous District Fishery Amendment Bill Arja Apply de nidon ru yakani ka Khasi Trading by Non-Tribal Amendment Rules Arhajar Apply but nidon ru yakani ka Khasi Hills Autonomous District Nomination and Election of the Lingdo Menteri Lingdo Raj and Sodashnong Administration of Soyong Lingdo Ship Bill Arja Apply
te kini ngeso ba kideki badan kam ha borok nyu tuli henry nakaliang bunyi la kam penso banjur ya ka office jong honorable governor ban yele kat bala ban pendap nak sya kini ar lai tuli habai dei bat kini ki bil ba kongsan di badan jinge dei phak man kasni haga jinge troikam le se ka long brio man brio tam haga jat khasi ki juli Makanya ini kembang ini di bill lagi rule bakal council kesna nakaliang jungi ngi ngilak jing syai ngilak don daka records kaju long hi ka practice bahadin balade pass yaki bills na for district council kalek lingbaka district council affairs department jongka soka jela de hatas district council affairs department de ki hab ban penkre ban forward sha shani sharaj baban ban yo kajing menjur te henry nadu bawan ka sokar MDA ngikin mau hau arja khakra kala shnaru ya kawe ka export committee kani ka export committee ka bantang syupet ya kani ka bill ka penglapas debat habai dei bak kata nakaliang ka DCA kan forward kumbakalong de kenang badadan kanu ki let's say la banong ki jing bakala baduna berit baria lani ki minor error mistakes de let's say ki koma ki full stop kini kita la ban kedo hangta de kum ta he nakaliang ka DCA lani ka export committee henry ka babun hi ka dei be ka bill ka bala pen kre nakaliang jungi bala yo jing menjur be kumba ka dei banlong bolong ta kamdan ra ka jing penslam na honorable governor so komen bangi yo governor batmai ba shimkhia bha bat basutu bha habai dei ba ka kam jong ka district council te kidon le si ki kam ki ba ngimla ban ong ba penslam na DCA department namar kidon ki por ki bangi hab ban penbej kidon ki shiti ki ba ki hab ban ondala poi DCA na DCA le si kidon ka jingya penbej ikini ki bills ba ka law department jong soka jela si don katu kan ni ka jingya tingkhu ahni entai lani ki jing kwa jing pensyai ya kata ki hab hiban ha biang shangi tele si ha kan ni ka jing ya lenti ka ba la poi sha DCA na DCA sha ka law department wan biang council hanta ka shu delay khindiat henry banong ban penslam nakaliang soka lani ban penslam nakaliang governor kam don kum kata bolong ta kada nai gini gitu ne longba ngila budin nadu pangipas ngibut din ya kan ni dan onda ngila budin kidon kijinge penbai hangni hangtai kaba nakaliang DCA kala pha shakalo department nakalo la pha yang DCA ban ya penbai bat ngiru kibabun kijing duna hangta ngila de penbai ban ngila pha biang de hakata ka jing ya lenti kumta le sika shimpor katu kan ni henry ya ka jing 1 point jong ka bill napo DCA department Shah Governor's House kam shimpore mantah hai dan gini gibil hai kan but katkum ka jing yakran ka jungi kalong ba new honorable governor sngap ha but shimkhya bha yakanika kamtam hakabedi ka district council udah sultanat bah ban pip ba ka district council kalala ban thau kat ni telikian de da kenya do kipor ki ba kamen shua but hadu kan ni ka samoy trekam ga jungi kamtam ha kan ni ka samoy trekam ga jungi de setla ban ong ngila create history yaki ba bondo ki bills de ha kan ni ki samoy trekam ga jungi ke bangila ban shna na kam ta jing toy jong pai ba kan gulong assurance mau approve no hoi nakaliang honorable governor la penso hangi ba katu kan ni teli ki bills ki ba ngila penso ba kham kerke bang yo pentulun no ki kam nakaliang duki kin ana ka sen kam koloi Konsel bidon yang